uhe baar jong ka ken hun leno Islamic State ulasya peniap ha ke jingyar thama ba kendit ong utram ka khubor na Washington ka ong unong ilam baar jong ka ken hun leno Islamic State ulasya peniap ha ke jingken ra ba selur malapenlong da ke sipai jong ka US bat Nigeria lapen bena u Donald Trump ha ke sengi sajan da ke jingklat no jong Abu Bilal al-Minuki ubade unong Nigeria kijing terekam jong ka IS ha ka pertementa kilanang duna sibun utrom ulong bakate ke jingken ra kade kabala themu bha da ka bakhot ya ka kum ka kam ka ba jeliu bha ha Nigeria ka ken hun leno kabala telot bha na ke jingkiu jong ka hakis 6 hajar speu kam sem la kren AA halor kate ke jingken no lasim bau al-Minuki ude unong penyat ya ka seng bat ka pisa tengka jong ka IS bat langit ba ude ubat mu ban tombor persya ya ka US bat kijing mentoy jong ka syabari layatu ki he jong ka US ha ka CNN menta kamit kat kum ka jing tha jonga ki sipai Amerika ki beslur bat ki sipai jong ka Nigeria ki la pendap klem jing bakla ya ka kam ka balat mu bha bat ka bajeliu bha ban pendu jat ya uleno bat resi tom-tom ha ka pertain na ka madan thma latho utrom ha ka truth social u presiden ka US ul ajing mut ba kisipai Amerika kidon kitulong khubor ha Afrika ki baju pentip ya ka syapang ka jakasa jong al Minuki un om penting syu ya ki briu jong ka Afrika lane ban yarap ban temu ya ki kam ban temu ya kinong Amerika da ka jing sya weng jong u ka jing trekam jong ka ISIS ha ka perthei barok kawe kanang dunabha ulong syusyu kinong pej benyak kilong bawat la ka jingsya penyap jong Abu Bilal al-Minuki klem artatin kade ka jingsya penjot ka bakrau yakin network IS ha Afrika Henry kane kaseng kadang sakut ha kabor sensyar kumta parlok ngin lapoy syega bukut jong kane ka khubor ngin sakindu pi sakiwe pat ki video sebat ki khubor ki badangwan kuble shibun